Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Tang hadien katto katne kynta ba ka Batesi TV ka la pyllait ïa ka khubor ha ka 18 tarik u Nailar ba shah tuh ka kali kamai Alto 800 na Mawryngkneng, ki paidbah ka shnong Umtham, 3 kilo kaba hap ha Umsning Constituency, Ri Bhoi District, ki la ïoh pynbat ïa kane ka kali kaba la tuh da uwei u briew uba leit shongkha ha 5 number, hadien ba ki la ïohi ïa kane ka khubor. Kane ka kali ka don ïa u number ML05U 0514, kaba la tuh da une u briew na Mawryngkneng, katba u driver u dang leit thied um dih kaba la jia ha ka 15 tarik mynta u bnai ha ka por 1 baje shiteng sngi. Kumta, tang ban ym ithuh shuh ki briew, une u nongtuh u la shu tah da ka black tape ban pynlong number phra ha ka jaka u nod. Haba ki paidbah ki la phone sha ka office jong ka Batesi TV, mar mar u nongdum khubor u la ai u number jong ki trai kali, bad ha ka 19 tarik mynta u Nailar ki trai jong kane ka kali ki la leit ban shimti noh ïa kane ka kali na Umtham. Ha kajuh ka sngi ki pulit ki la ïoh ban kem noh ïa une u nongtuh. Ba ïoh itu nongtuh te dei mynne, ïoh kem mynne hi. Katno baje mynne? Mynne kumba 12 baje. 12 baje mynsngi? Hooid, 12 baje mynsngi. Mynta ka sngi 19 tarik, eh? 19 tarik mynta. Hooid, mynta ka sngi, hooid. Mynne mynsngi. Te ngi ïoh sha ïa ka kali. Hooid. Dei lymbat jong ki nongshong shnong jong ka Umtham. Ka don ha Umtham na pdeng. Ka don Umtham, ka don ha Ri Bhoi District. Ki shu khot ruh ka 3 kilo. Ka seng Kyrdem Kulai tu ma? 3 kilo, 3 kilo. Ai, jan Kyrdem Kulai. Hooid. Hooid. Te ngi ïoh sha kali, ki phone ki trai shnong nangto. Hooid. Mas ngi Batesi mynnin. Ki phone ki naduh mynstep la phone mynmiet. Ïoh ngi ïoh kali ba tayar mynnin shuh. Te ynda ngi la leit ngi sting la lap ju kali. Bad ynda la lap ju kali te hadien pat ngi ïoh jingtip ba uta u nongtuh u don sha ki thaiñ. Te don sha ki thaiñ hi, te la phone ïa ki pulit ei, ki la don lang pulit bad ki nongshong shnong tu, ki don khynnah ki ba na pdeng Sumer ruh, bad kumjuh ruh na pdeng Umtham. Ki wad ki pulit bad ki la bat utu u nongtuh. Mynta dang rah u pulit na pdeng Mawryngkneng, dang na pdeng Shillong ki. Oh. Mynne pdeng baroh mynne dang leit test COVID ei. Te katkum ka jingïathuh kiti kiba lap ïa kane kali, ki batai kumno, kumno ka poi hai. Lan batai. Ki ong ba ngi i kin ïa kane kali. Mynno ki? Ki i naduh mynsngi. Mynsngi U Blei, ki i mynsngi U Blei. Hooid. Ki i ba ka ïaid sharum shaneng ïa kane ka jaka, katu ka jaka ki thaiñ. Hooid. Te u number plate jong ka kali ruh ka dei 0514M. Hooid. Te 0 u pynkylla noh 8. Da kaba buh, da ba tah, da ka black tape. 0 pynkylla noh 8, te u la long noh 85. Te kitu i nong Umtham shatei pat ki i ba ka dei ka ML05. Kumno kata miet ka don shatei shapoh ki thaiñ. Ki ong shane te dei tang ki ML10 ban ïaid miet. Te ki peit hapoh channel ka jong phi, ki lap. Oh, ki lap kin, ki lap ki i khubor ba, oh, ka dei ka don kali ba shah tuh. Te man kumta ki wan, ki phone sha ngi ki trai bad kin. Ki phone sha ngi ki trai, ki pyntip. Tang mynne mynstep. Bad ynda la pyntip pat, ki spah wan, bad ynda ki wan pyn sa ïoh ban ïa kane kali, bad mynta ngi la wan kit shane hapoh Nongkrem Police Station. Te kata ka por ba ïoh ïa kali, u don lang u driver hapoh kali ne, hano rukom ki ïoh ïa utu nongtuh? Ïa u nongtuh. Hooid. Ka ïoh tang kali suda. U nongtuh ngi ïoh hadien. Ïoh na ei? Ïoh u pulit. Na ei ki ïoh? Na ki thaiñ, na ki thaiñ Umsning, na kitu. Na pdeng surok rim Umsning. Por ba ki lap pulit te hajan petrol pump tu. Ïoh ban kem Umsning. Dei na ei une u briew ba tuh? Une u briew te katkum ka jingtip ba mynne mynstep u la phone u secretary jong na te na pdeng shnong Mawmaram. Hooid. U ong ba u dei shnong trai na te Mawmaram hi, u dei u briew ba la don kti. Tak sniew. Hooid. Naduh ki por mynshuwa. Te u la shongkha noh mynta shi snem hapoh Sumer. Oh. Te utu secretary napoh Mawramo la dep phone mynne u la batai thik. Bad te napoh 4 number. 4 number. 5 number ma. 5 number kane kaei ka jaka ba shah kem? Ne jaka ba lap ïa kali? 5 number ka long ba u poi kha mo u. Hapoh 5 number. Hooid, hooid. Hooid. Te u dei napoh Mawmaram hi. Te kata kali mynta ki ka sniew ne em na kali? Oh, ka tyre, ka tyre u la pyndep pynlait lyer, te u la die ka tyre ruh ha ka hajan hi, hapoh Umsning. Te ngi la ïoh ban shim ka tyre napoh katu ka khana. Bad mynta kawei kam long shuh, te ngi la die shim katu, ngi la ïoh pyndait biang mynne. Bad kawei ba ngi la shu thied. Mynta phi la buh haei kali? Kali ka don napoh Mawryngkneng Police Station. Te u driver u ithuh ne em uta u briew, uta u briew ba u driver u ong nga ithuh. Hooid, u long 100% u ong nga ithuh. Ïa uta u briew. Ïa. Katkum ka jingithuh jong u driver, u ong ba la pyni dur pulit ei, u ong te 100%. U dei ba tuh ïa kane kali. Te nyngkong sha nga ai khublei ïa ka Batesi kaba la pynmih khubor mynnin. Bad lyngba jingmih khubor jong ka Batesi, bad ki briew na ki shnong bapher bapher ki la ïa phone, ki la ai jingtip ba ka don shata shata kali. Hynrei haba khadduh ki la ïoh jingtip ba na ine i bah ba i don mynta na ka shnong Umtham, ki la ïoh ban pyntip sha ngi ki trai ba ka kali ka don shane, ba ki la ïoh ban bat ïa ka kali. Bad ha kajuh ka por ruh ki la ïoh ban kem ïa u nongtuh ba tuh ïa kane ka kali. Te ka long ha ka liang jong ngi, ha kano ka por ba phi ïoh ban bat ïa kane ka kali? Te ka kali ha, namar ha ka haduh sngi miet sngi nyngkong wan kali buh. Te ngi mutdur ba dei ka kali ei ei ei, tang ba nang mang ba dei kali nongkhwai. Te hadien ar sngi ruh man shim kali wan. Te ngi trai long la bna pat kein na ki don wei ba trei ba ïathuh. Te bna ba ong o don ba jah kali, te ngi suspect noh kein hadien. Te nga ong i ban shu ap ruh eh kam bha mynmiet. Te nga ong la i da kwah ban tip jingshisha, te ngi shu pynjem lyer noh kein ka tyre baroh saw tylli. Te la da dei briew ba bha ruh ba buh kali, un sa wan kylli na ïing. La da dei briew ba sniew ruh ka mut un rah la ka rah. Tang ngin sa lap beit. Ma ha mynne mynstep kein. San por 5 baje im tu mat u start kali, phet la ka phet. Te ka poi haduh hangne 3 kilo hangne te sa lap kein, sa lap. Don wei ba wan pyndut ba hangne. U lap kein sa. Ïoh peit ïa katu ka pynlait sha hapoh TV. Ïoh peit sniew ïa katu te sa lap jingshisha. Te u number kali u la pynkylla. O, number kali ruh, o, pynkylla kein 01Y28, no? 05, o, 05Y28. O. La pynkylla. Bad ha kajuh ka por ka tyre kali? Ka tyre kali baroh saw tylli u la luid, phah shna, hangto kein sa lap ni. Te lyngba ka jingtrei shitom jong phi, bad kumjuh ruh ki nongshong kane ka shnong Umtham, bad kumjuh khynnah napoh Sumer, kiba la ïarap ban ïoh bat pat ïa u nongtuh. Te mynta ngi la dap da ka jingkmen, bad ngi ai khublei shibun ïa phi, bad kumjuh ïa ka shnong baroh kawei, bad kumjuh ruh ïa ka media, kaba la ai jingtip kham kloi naduh mynne ka sngi. Khublei shibun.